Ka President ka ri ka Droupadi Murmu mynta ka sngi ka la plie ïa ka jingrakhe dap 100 snem jong ka ICAR National Institute of Secondary Agriculture ha Namkum kaba ha Ranchi. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi un leit jngoh ïa ka US lai sngi lynter naduh ka 21 haduh 23 tarik mynta u bnai. U Myntri kam poh ïing ka sorkar pdeng u Amit Shah u la pynskhem ba ka sorkar ka la rai ban pynduh noh ïa ka Naxalism bad ïa ka jingmut Naxalism na ka ri shuwa u leber jong u snem 2026. U Myntri khynnah ba dei khmih ïa ki kam poh ïing ka sorkar pdeng u Nityanand Rai mynta ka sngi u la bthah ïa ki ophisar jong ka 7622 batch kiba la pyndep kum ki ophisar IPS ba kin sngewthuh ïa ki aiñ pynshitom beiñ kiba thymmai na ka bynta ban khanglad ïa ki kam runar ha ka jaka ban pynshitom ïa ki nongleh kam sniew. U Myntri ka tnat Food jong ka sorkar pdeng u Pralhad Joshi u la ong ba ka mat jong ka jingdon ka khleiñ jong ki mrad ha ki laddus jong ka Tirupati Temple kaba la wanrah da u Myntri Rangbah ka Andhra Pradesh ka dei ka mat kaba khia bha.